Ka long haduh mynta ruh ba u Soitan hi u kwah beit ban pynïap noh ïa kata ka jingshisha ka jong U Blei. U kwah ban pynïap noh ïa kata ka jingaiei ka jong U Blei. Da kaba ki wan shibun ki jinghikai kine ki sngi, kiba wanrah da kiwei pat ki jingpynsngew. Bad shibun mynta ki mih ki nongmane ksuid, ki nongmane blei thala, ki mih shibun ha kine ki sngi ban ong ba balei ngin mane ïa uta U Jisu, balei ba ngin ngeit ba uta U Jisu, ba ngin ngeit ba u dei uta U Blei. Nangne ban wanrah ki jinghikai ban pynïap noh ïa ka jingaiei, ba ong ba ym donkam ba ngin ïoh ïa ka jingim. Na ngim donkam ban pdiang ïa U Jisu ba ngin ïoh kein ïa kata kaba bymjukut ka jong ngi ha u. Ki jinghikai kiba bun. U Soitan haduh kane ka sngi, kum u syiem Jerikho, u kwah ban pynïap noh ïa ka jingaiei bad ïa ka jingshisha. Te dei ta lada don na pdeng jong phi, phi la ïoh jinghikai nangne nangtai ban ong ba ym lei lei lada phim ngeit ïa U Jisu, ym lei lei da phim pdiang ïa u ruh phin ïoh beit ïa ka bneng. Kynmaw ba kata ka dei ka jinghikai jong une u syiem.